ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka final football trial but scouting program jongka Little Stars Academy. Pynlong haga kanriu Tarik Nohprah arjar arpulai hamadan yelakai football jongka Little Stars Academy kabadon hanong ba benter. Nado kapor katway bejimen step. Haga ni juga sngi shwaban sedang ya ka final trial. Ka academy ka pentip ba ondang pediang yagi tu gi kena gi bakwa banwan syagani ka trial ki bam shim la yo lat banwan ha gi trial bala Pynlong hanong thleu ha ken shi bat ha mau kele ha gi ni gi sngi ki bala dep ki to gi kena gi bawan tamai ha gi ni ka sngi kin hab banwan ra yaga original birth certificate lane yaka Aadhaar card ringkat shispa tengka ka by registration. Ka academy ka pen mau bagani ka trial ka day naga bentagi kena akiban nadu shipo snem hado khan riu snem karta kentay bat shenrang. Ki kena akiba syajiat nagani ka trial bat scouting program jongka academy kin yo yakalat ban pule hapo ka Little Stars English Medium Secondary School ringkat ka jingsya hikai pentebet haga kam yelekai football. Ka academy ka pentip ru bagi kena ki basya jiet kin yo ban sa hagi hostel balapan kre na ka benta jongki kentei bat shenrang rengkat ka bam bat kiwei ki jingdon kam rengkat ka jing seo ka bakat to kat ni bakin hab ban seo bat sign ya ka kontrak ka ba omduna ya ka arsnem ki kena ki basya jiet omtang bakin yo ya ka jingsya hikai yelek kai football. Henrei gila ru bania shimenta kiwei ru ki judging elekai sports ki baka academy kan sa aiding hikai bat jing pentebet kum ka basketball, badminton, judo, athletics bat kiwei. Namar kata ka academy ka kuaban pentib bat penbenapaj ba ka don ya ka jing temu ban kentiu kerdan ya ka academy. Sya ka residential sports academy da ka babu bon jaj ki jing elekai rengkat ki coach ne kinong hikai. Ki baladep ban pentebet yalade bat kumjuru ban nang penbiang syushu ya ki facilities bat ki infrastructures. Rengkat ka jing temu ban say ya ki kena bat ya ki samla ki badon ya ki sab ki baper. Bat ban pentebet yaki lengba ki jing ai jing hikai bapura haki liang baro hado bakin dapoi syaka kerdan kum ki professional sports persons. Ka Little Stars Academy bat ka Little Stars English Medium Secondary School ki ju yayai rengkat kumno ban ai yakata ka nongrim bat jing hikai yagi kena nado ki kena ki badang ret ter kumno bakin penon kam hok yagi ta ki sab bat ki jingla baki don. Ka academy bat ka school ki ngej baka sport ka day ka benta jong ka pule ka puthi. Kumta ka ay mensim bat penslor ya ki kena baki day ban tray shutam bat minat. Da ka babu ya ka tarajur ba mar ya rengkat ya ka sport bat ka pule ka puthi. Kumta ka Little Stars ka pentip baka school bat ka academy ki don ya ka jing ang not bantay bat ban Pynlong. Ya ka laway ka ba pernay na ka benta ki samla haki liang baro. Kat kum ka jingdawa jong kapor. Nagaliang ka academy kayo wer kerpang yaki kena kentay ki ba hagarta ka ba khatsaw hado kan riusnem bakin wan syagani ka trial namar kum ka academy ka kwaru ban kentiu ya ka football nagabenta ki kena kentay bat kumjo hakiwei ki jai sport ru dagabakan bu kerpang nadu ki jakasa ki coach kentay bat kiwei ki jingdon kam nagabenta jongki. Kumta sa sisen pat nakaliang jongka academy ka khot bat yawer yaki kena kentay ki ba don ka jing trang bat jingla bakin mi syakamat naga benta ban yo ban pentebet syushu yaladi haki kam yalekai naga benta ki jing tip bak hambnia telefon haki ni ki number pra sao iwe sao pra lai khandai iwe khandai lane nyo not san khandai sao lai san ariwe. Pilaru banwan mi hi dalade sya ka office jongga Little Stars Academy. Kabadon hanong ba benter Eastern West Khasi Hills District.